Kohimen kopera bayi hautrai Jesus Christ ngilajan ia kasni buram Pentecost bad hakini gisni ngidang yusno shapang ka jingkardor jang Mynsiem Bakhuid haka jinge ka jangi haka jingem ka jangi yusno u Paulus Bakhuid dap daga boro Mynsiem Bakhuid ula poisha Athens bad ula kren shapang ublay Henry shimla yatulut shaki nong Athens ha Areopagus kaneka longa jaka papaunam jangka Athens bad kaneka longa jaka bak yelum lang ya baru ki philosopher ya ki start perthe start jingtip bak ya wan ban ya tainia bad haba u Paulus Bakhuid ulayo ya ka jingitanna jangka taka jaka bad ka buram jangka taka jaka bad ka jing start jangka taka jaka ula kalak kindiyat ban kran shapang kertan jago jisu ula kran shapang ublay ula persyang ban penyade bad ki shapang ube ubalami pat henry shimla kran shai kadar haki shapang u Jesu Christ Nazareth badena kata kadaw enda ula mi na Athens haba ula poi sha Corinth ula nganom karan eye laidno ya ka kertang jongo Jesu hapi ula snautu ula yamad ya ka jimba kala jongo ha Athens namarwa shimla karan shapang u Jesu Christ kade ka kertang Jesu Christ ka pelai lodi ni henry shimla karan kindia terus shapang u Jesu la ya ubala mi pat na gibaya henry kinong Athens kim pat bana ya kata badila kilar kibay but let's say haga daga por haba u Paulus Bakhuid udon ha Athens haga jaka ban Kohnguh ya Mynsiem Bakhuid ula Kohnguh ya gajing start la jong namar ula longru philosopher ula longru ba start but ula kwa ban peni ya gajing start jongo hakamat kita ginong Athens but ula shale rain la rain haga daga jaka don giba kwa ban lente mau ya bu but nadu kata ka por u Paulus Bakhuid ustang ban Kohnguh ya Mynsiem Bakhuid but kat shaba ulayalab shapang u Jesu Christ namar yesno haka gospel min dagasni u Jesu u Mynsiem Bakhuid un sawan badun itu lut happy nadong shadong shapang upa shapang jonga badu Jesu la u Mynsiem Bakhuid un sim yakaban jonga badun itu happy bad nanda u Jesu yakaba u Jesu don kawanna upa kan hangni kabor jongo blai ka penishai ka darha kama jangi ladang ilong ki ba Kohnguh ya Mynsiem Bakhuid ladang ilong ki kun ba shayalam da Mynsiem Bakhuid kai ka ban sajya ha ka jingem jangi baro ka baneng kan salong ka jangi baro ka bor jongo blai baro ka bor jongo Jesus Christ kan salong she benda jonga jingem jangi dena ka ta daw Mynsiem Bakhuid ulang ba konsan ha ka jingem jangi banyi dia Mynsiem kabamut banyi dia blai upa banyi dia Jesus Christ nama Mynsiem Bakhuid ju kran eye marwe bad unju wandra kano ka jing start la ka jog henry wandra ya ka jing start ba ai da ublai ba tu ishangi na u Jesus Christ naga daga daw ni de bandon ka jingi ka ba pala ya Mynsiem Bakhuid naga daga daw ni de ban trishitam bandap da kene ka bor chung Mynsiem Bakhuid ladang im tre ben Kohnguh ya Mynsiem Bakhuid ni im ekibru blam bam don jinge satya ha ka jingim changi henry ladang i Kohnguh ya Mynsiem Bakhuid ban ni sha ya Mynsiem Bakhuid dan yalam lendi yangi ngin salong ki kon ba pura jong ublai ngin salong ki kon ba pura jong u Jesu namar Mynsiem Bakhuid jule eye marwe henry ule na dong shadong kat kom gajimbata jongu blai upa na kata daw habau Jesu kran shapang Mynsiem Bakhuid ula ngan panna upa badupa unaya pe ya Mynsiem Bakhuid ngan panna upa badupa unai happy ya Mynsiem Bakhuid kane kalong gajimbata jongu Jesus Christ namar Mynsiem Bakhuid ulang kaspa jongu upa
ulang kaspa jong Jesu bad Mynsiem Bakhuid upenya kendo yangi bat kabane Mynsiem Bakhuid uyarap yangi ban yakendo yakabane Mynsiem Bakhuid uyarap yangi ban pengam jiliu haga jinge habang itolot haga jinge ni Kohnguh yakapop habang itolot haga jinge ni du yaga jingtim burom ya uberlay ladang du yaga jingtim burom ya uberlay ni ngop hakapop ni tam suneng ikikimege pa ni tam suneng ikibahalor ni tam suneng yakabalang barokawe henre lada ngilong kibasha yalam dakane ka bor jong Mynsiem Bakhuid ngilong kibakongu Mynsiem Bakhuid unum kikayangi malepop lada manga ban mapi nile ni ngop hakapop dai namarba ngimju it ya Mynsiem Bakhuid te kai ka ba ni deban le hakane ka ayom Pentecost bangin penki imbiang ya Mynsiem Bakhuid bawin yarap yangi ban long ki ba Kohnguh bad un yarap yangi ban sautu ya ka jing shisha jangka beneng haba wan kano ka eriam erengit jangka jingi kai bakala nginom kerlon namar ngitip ya ka jing shisha namar Mynsiem Bakhuid uyai hikai yangi syapanga jing kordor jangka beneng jing kordor jangka jing kuit jing kordor jong upa bad uji suhaka jingin tangin sange sport ban pan ya kata ka bor jong Mynsiem Bakhuid hakane ka por jisu be id ni kwa ya Mynsiem Bakhuid ni kwa ban Kohnguh ya Mynsiem Bakhuid ba men pen ki im sashasin ya ka jing start jong Mynsiem Bakhuid ba men pen ki im ya ka sap ka pong jong Mynsiem Bakhuid ha ka jingim namba ni long ki kristan ki Bakhuid ki ba janai ki ba im ya ka jingim kumbalong ka bane yan ya ro yaw try Jesus Christ